Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. UMLA barim jong ka Mawhati constituency uba Julius Dorphang. Ula sam jing erap da Khaw shiki long ying baduk. Hakishnong baper ha Mawhati constituency. Ya Khaw shiki Paidbah lalaj ban penpoy di kinong elam jong ka MCPC. Barhadu menta kilala ban penpoy Khaw shiki arpu artali kishnong. Presiden jong ke HANM Ribhoy District uba Pateng Mersing ula ai jingero ya uba Julius Dorphang ubadang don kemensim ban yarap ya kibadok bekerdo wadla umdaishu UMLA. Mawhati constituency hi khandai 4% lana khandai 4% hi Paidbah nong Paidbah nang sung ke Mawhati constituency gede gibru gibaduk pengi sabrai kublai kerpang ya ba Julius Dorphang bat nginbu hiro ma ya gejing dawai na kapta jingi khrang bai la bedana kamet kapkoi ke bakhya khrang bai ndang la sisu bele bha na kapenta ki Paidbah jong kadong bat kathai bi ni ai gajing kerku kerdo ya ex MLA jongi ba jake Dorphang ibala ai ni Khaw bo wan yarap na benta ki ni kilong ying ki ba duk hapok gisnong kum kanok a nong jiri madan murnong sopodok that klim tro tro siang raitong kat somer ter sedu chikmat te kat nong idap da gijing sukmen ga Khaw khanang ubule ula ban jing karku naman tanu XMLA jongi ladaw la remru nang don kita gi bau no senyang naman ta ki mlangga salang kadai ka konstitusi ka basa din tam hat liang barok henry nginang kemen pat banang don kum kine gibreu kiban no senyang na ka benta ka imlang ka salang nginget ba kai barok kadai ka jing peniat ka jong blai udang it ya ka ne ka than ba ka dong ka jongi hoi nyimla khemda penpau hang ka por na ka liang ka seng ba ngioi ba hadu menta na ka liang jong MLA ubade pai de khmi ya ka dong ba ka than nyim sem la yo i wat tang si sinro unmi sakmat bala jingrap na matagi Paidbah kane nagala kaseng hidap daga mensim ka baso khia bat ka baso si kalong bahadu kane gi Paidbah jong ka than bat kadong Mawhati ka jongi ki sem jenjar na benta kane ka lockdown henry wemle uja Paidbah ka song api ba phin su thu Khaw ka song api ba phin su thu How arajar arpulai ngai aga jing start ka jong phi namari yoi nadong sadong ngidon aga jing duna langi phai hau surok yoi lakum usurok kulai yoi agi development kamdon kaweru kababiang ka song api Paidbah lada pi start banjit yonomi smart nagaleng ka seng ngi ka batrai nam tau Paidbah ngimban se ban keren ya kata namar bang yoi sisa ya ka jing duna ka dong ba ka than Mawhati dai nak kadau aga ka singi ngimla khamda aga buram sabaro ki bawa ya don kat bat ngi ha ka por bat ha ka bangi layo ban sam saki arpu artli ki snong jong ka than Mawhati kanai ka dai ka jingkar khu na mata ka dong ba ka than ha ka bagi arpu artli ki snong kiyo ban pedang yau ne Khaw bat kanai kanom kut tang mata sisin henry nginang yak beteng nang ne sakmat bangi nang la sisu ban sam saki wai pak kisnong ki badon kam hakum kene ka por badon kene ka lockdown samini Khaw ki yung ibaduk ki barang li kaya IT ni Khaw presiden jang kali ka